Kedai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan Lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Penbena ka sarkar Nagaland ban ai jingerap sanlak tengka syaki bahayeng jong ki balaklat ha ka jingsha siat ha oting. La thawru ya ka special investigation team ban toket sani halor ka ni ka jingja. Ka sarkar India kan ai ki kor ki bor ba bhatam katkum ka jok ka bamenta ban yarap ikisipai BSF ban care banda ya uput saudang kari ong menteri ki kam korbari u Amit Shah. Bat on penthamai bat penbha ka sarkar Meghalaya ya ka umyam hakaliang ka jing jungok kai perthai hashwa ban rakhe ya ka jingdap sun post nam ka jala. Hashwa ban phai shiki khubor ki babnya nginya shashkor ya ka ne ka jing penbana ka badan kam. Katba ka India ka lala ban thau history da ka jingla ban ai palat shispa klor tali ki dos jong ka dawai tika covid khat khandai ka All India Radio ka ai jingero ya baro ki doctor ki nurse ki nong ya khon ba khmat e bat baro ki tu ki bala shim tika ki bala penlong ya ka riban poi shakani ka thong wat lakata ngi pen kan mau ya ki nong ngap jongi ba ka jingele persha ya covid khat khandai kampat kot satya ngi ai kan tu ki nong ngap jongi ban shim tika pura bat ban yarap ru ki wei ban le shim tika Hakani ka ayom le commence no bhaban buat yakini ki kam ki basuk deng ya ka mask yang jengai na ki weipat bat sait khuit bhaya la ki ti bat ka durkhman nakabenta ka jingtip ka babnya halor covid khat khandai pila ban phone ha ki number yarap kari ki badai not iwe are like khandai nyo pra not sound rio but iwe not nyo san ki number yarap ka jala Meghalaya ki dei iwe not pra but iwe not nyo not ki khubor ki babnya Kumba khat lai ngot ki rio pai ba kilayap bat katu kat ni kila mensaw hadin ka jingya siat ka belaja hasnong uting han Nagaland hakasngi sat jan baladap ka khubor sarkar kaya thu bakani ka jingya siat kalaja ka por ba katu kat ni kinong trai belasngi kidangwan pai hakatrok red na par doyong hathan tiru UPRO katnat defense ka Kohima u Lieutenant Colonel Samit K Sharma ulaya thu ba kan dai hadien bala yo iki khubor na kinong sentiat ba kindan ki erang ki banya nya kate kathan ki sipai ki lathaw ya ka plan ban le kamya ki henrei kala le japan ban ba kini ki reu pai ba kila sha siat yam ha ka bede ba kani Lieutenant Colonel Sumit K Sharma ula ong ba kalong ka basnosi ba kale wanja kumtei ba ka jing toket halor kani kadang ya shakhman katna defense kan sale ekabadan kam katkum ka jing lap na ka jing toket bat katkum ka an Hakabaya day bakani ka jingja ka sarkar Nagaland kala penbena bakan ai sanlak tengka syaki bahayeng hasam jong kitu ki bala sya asiat bar kumju ru syakitu ki bala mensaw hakate ka jingja ka khubor sarkar bala penmi daw chief secretary ka Nagaland UJ Alam kaya thu shu baka sarkar Nagaland ka penram jur ya kani ka jingja bar kala shimi kilat kilenti baro ban penme ya ka syong suk syong sngan hakajalla la thu ru ba ka kanhuan jong upi paiwang uway na ki menteri sarkar u DGP bat commissioner ka Nagaland kila le ban sa miet ha ka district man ha ka ba ka te ka jingja kala ja khnang ban pe ya ka longkaman ha ka te ka jaka u menteri rangba ka Nagaland u nephew Rio un sale ringkat bat ki menteri sarkar bat ki officer ka sarkar sha ka te ka district man ta ka sngi ban pe ya ka longkaman bat ban ai khoble khat du ya ki tu ki belayap ha ka te ka jingja Nalor kani laya thu ru ba u Rio udang beteng ya kajinya keren jong u bat menteri ki kamkor ba ri u Amit Shah bat menteri katnat yadari kari India ban batai ki syapang kalong kaman hakajala haka bakren halor kani ka jingja u Amit Shah ula ong bakani ka jingja kam shimla de ban wanja bat kalong ka ai ka basngausi ula pha ya ka khubor snaulam shiki bahayeng hasam jong kitu ki bala du no ya ke be bathain jongki but ula ong ru ba ka sarkar jilla kan thaw ya ka special investigation team SIT na ka banta ban toket sani bha halor kani ka jingja ka khubor kaya thu ru ba ka sarkar Nagaland kala dep ban thaw ya ka SIT ka bakan thop ya san ngot ki khat hapo ka jing panyaj u ADGP law and order u Sandeep M Tamgad ke ka sarkar jilla kala ai por ru shibna ya ka SIT ban pendap ya ka jing toket halor kani ka jingja u Amit Shah menteri katnat ki kam korbari ulaong ba ka India kadang penkriat ya ka anti drone technology na ka benta ban khanglat ya ka jingsha sentiat lengba ki drone hakija ka khaput ulaong ba ka sarkar India kan ya ki kor ki bor ki babhatam katkum ka jok ka pamenta syaki sipai BSF khnang ban yarap ya ki ban care banda ya uput saudong kari
Usha ula ong ya kani ka jingya lang ban rakhe ya kasngi seng ba san pho nyau jong ka BSF kabala penlong ha Shahid Punam Singh Stadium Jaisalmer ha Rajasthan henin kasngi uni menteri ka sarkar pedang ula ongru baka roi ka par jong kari ka laban kiu tanglada don ka jingshong shngan haki khaput kari bat kumta ka sarkar India kala shemya baro kilat kat bala ban khanglat ya ka jingma na ka jingsha santiat haki drone Armut kibriu kila syakerdam habandayap bat uwei ulaman saw hadian ba uwei uhati saw kuna ulale rung sya artelikishnong ha West Garo Hills hakasni sa jan baladam lai thu ba uni uhati saw kuna ula sakmana la kakenhuan bat ularung sya kathain rang samtre bat tikri kila ban wat bam hakani ka jingya lenti jong uni uhati ularung sya kashnong jamdam gre hakapur henriu bajemin step ula thambore ka we ka brio ka bekerteng ka marsa marak hadu bakandayam hadian kani uni uhati sakuna olali rung ru sa shakawe pat kashnong ka bekerteng ka napak kre hakaba ula thambwaria armut kibriyo hakapor kumbashi baje shiteng no phaisngi hakani ka jingja obitu marak ubadan sanpu arsnem karta ula syakerdam habandayap katba uherot sangma ubaladan sanpu sansnem karta ulayo lajem rengkat ke jing mensaujur kani gadai ka All India Radio Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor ka sarkar Meghalaya kan sa penthamai ya kawa omyam kabalong lupa ka wei ne kijaka jungok kai bapaw nam ha kajala haswa ba kajala kan rakhe ka jingdap sanphos nam house nam ubanwan haba penshai halor kani usong knor jong ka Meghalaya Tourism Development Corporation MTDC usaleng sangma ulaong ba ka MTDC kala terwa ban sedang no ya kijingele akai adventure sports kum ka parasailing ka jet ski nanor ki wei pat ha omyam Daka jingkermen bakani kan nang kring shushu yaki pai ba banwan syakani ka jaka. Haka bayadai bakani ka sarkar kadang perkhat ban shnano daki jaka penyeng lieng tang naga benta ka Orchid Resort kena baki beriu kinyo ban shong jet ski nang tu. Ka BJP Meghalaya kala rai banyakhon na baro ki constituency ki bahap hapu Shillong haka election banjit nong mi khmat thamai chaka ying dor bar thau an ka jilla ka ban salong haus nam arhajar arphulai. Haka jingyalang jong kinongkit kam ka BJP Shillong City District Unit ka seng kalarai ban penklan syu ya baro hnyau tali ki mandal committee ki bapet ki constituency hasor Shillong. Haka bayade bakani ki arngut kinong yalam bapau khmat ka BJP ha Meghalaya uba AL hekbot uba sanbor shulai kila kular ban a yala kapor ba ka jingkershan ban kedaulinti kinongkit kam jong kini ke committee khnang ban penklan syu ya ka seng. Kila thuru ba ka seng menta kadang wat iki kertong ki babet ki banyakhon haka election ka ban salong ha arhajar arphaulai. Menteri Rangba ka Manipur UN Biren Singh ringkat bat Menteri Katnat Ayush jong ka sarkar India Sarbananda Sonowal kila shim benta ka jing ai jing batai shaphang ka phytopharmaceutical mission kabala long ha Indian Medical Association Hall ha Lamphel pat henin kasngi ya kani ka mission lasdang na kabentaban kham penjanai shu ya ka jing bu jing tho halo ka jing pe ya ka jing larkam ki dawai kan bat ki rukam sumartan rai na ka thain shatai lamingi kini armur kinong yalam kila pliru ya ka Ayush Hospital ka badan san projing thia hamore lengba ka video conference habakran hakani ka jing yalang Menteri Rangba ka Manipur ula banjur halor ka jingdan kam ban penmi ya ka rukam trei kam ka baranti na ka benta ban thong ya ki kan bat dawai ki bala ban syam hakathan shatela mingi khnang ban yo penmi khambon yaki Vladimir Putin, Presiden ka Russia, unwan poi hadali la syai kasngi na kabenta banyakran bat Menteri Rangba du Narendra Modi, haka India Russia Summit. Haka ni kajing yalang kini kinong yalam jong kini ki ari kini kran markmat ya kajing adai ba kajing atrai kamlang hapden ka India bat ka Russia bat kumno banang kampen klan yaka. Bat katung ila poy ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka taha ka por prabajing nya so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka banpot pada ka khubor ka tin pareng ha ka por prashiteng kani ka dai ka All India Radio Shillong